Welcome to the Educational Camp cum Counseling Session by Enviro Skills Academy, providing 100% international placement. We are offering scholarship to students getting on the spot registration. So please join us on the 8th and 9th of May, 2024. Ka khubor ha kaba ïadei ba mano ban long Director General of Police, hadien ynda la shongthait u DGP ba mynta ka jylla, Dr. Ladja Ram Bishnoi, IPS, na ka kam ha ka 19 tarik u Jymmang 2024. Na ka jingdon jong ka officer IPS kaba na ka jylla, ka dei ka mat jong ka jingkren, khamtam eh hapoh ka Ri Khasi Jaiñtia, hapoh ki rynsan social media bad kiwei. Kane ka officer Indian Police Service kaba la ïoh ïa ka jingmynjur na ka Union Public Service Commission, UPSC, ha ka taïew ba nyngkong jong u bnai Jymmang 2024, ka dei ka Kong Idashisha Nongrang, 1992 batch, bad ha ryngkat bad ka kiwei pat kiba la ïoh jingmynjur ki dei u Ram Prasad Meena, 1993 batch, bad u Deepak Kumar, 1994 batch. Hashwa ba ka UPSC kan ai jingmynjur, ha ka jingshisha ka sorkar jylla ka la phah san tylli ki kyrteng sha ka UPSC, hynrei arngut pat, kata u GP Singh, IPS, 1991 batch, bad u Harmeet Singh, 1992 batch, kim shym la kwah ban bat ïa katei ka kam. Ïa mynta kane ka kam ka sah ha ka jingkhmih jong ka sorkar jylla ban jied hano ban bynshet ïa katei ka kam bad katkum ka rta treikam jong ki. Kum ban shu pynkynmaw, hashwa ban thung ïa u LR Bishnoi ha u snem 2022 kum u DGP, hadien ka jingshongthait jong u R Chandranathan ha ka 31 tarik Nohprah 2021, ka sorkar jylla ka la phah ïa ka kyrteng jong san ngut ki IPS officer sha ka UPSC kiba kynthup ïa u Mukesh Agarwal, 1989 batch, KV Singh Deo, 1989 batch, LR Bishnoi, 1991 batch, SN Singh, 1991 batch, bad ka Kong Idashisha Nongrang, 1992 batch. Hynrei wat la ka la don ka jingkwah jong kiba bun ha katei ka por ba ka Kong Idashisha Nongrang kan wan kum ka DGP, hynrei ynda ka UPSC ka la ai jingmynjur, la paw tang ka kyrteng jong u Mukesh Agarwal, KV Singh Deo bad u LR Bishnoi. Bad ka sorkar jylla ha u bnai Jymmang 2022 ka la thung ïa u Bishnoi, uba na ka batch jong u snem 1991. Ka Kong Idashisha ïa mynta ka dei ka Director General Civil Defence and Home Guard Meghalaya bad ka dei kaba kham rangbah ha ka rta treikam ban ïa kiwei pat. Hynrei ka jingkylli ka mih hato ka sorkar jylla kan pynurlong ïa ka jingkwah u paidbah ban thung da ka Kong Idashisha, kaba dei ka longkmie Khasi ba nyngkong kaba ïoh ïa ka kyrdan IPS bad ba la bat ruh ïa ka kam kum ka Additional DGP, SB bad Special Director General of Police, Meghalaya Police. Hynrei na ki lai tylli ki kyrteng kiba ka UPSC ka la ai jingmynjur katkum ka jingtip na ka tyllong khubor na ka Ministry of Home Affairs, u RP Meena, 1993 batch, u dei uba kwah bha ban ïoh ïa katei ka kam. Bad dang ha ka 26 bad 27 tarik u bnai Lber jong u 2024, une u officer IPS uba long kum u Additional Director General BSF la wan ïuh kjat ban jurip ïa ka BSF Frontier hapoh ka jylla Meghalaya, bad ruh ban ïakynduh ïa u Chief Secretary ka jylla, Bah Donald P Wahlang, bad ruh ïa u DGP, Dr. LR Bishnoi. Katba u Deepak Kumar, 1994 batch, uba long kum u Additional Director General, ADG, ha ka Central Reserve Police Force, CRPF, u ïeh ïa ka mon ka sorkar jylla da ka jingsngewthuh ïa la ka rta treikam kaba dang kham khynnah ban ïa kiwei pat. Lada ngin shu phai dien shaphang ka Kong Idashisha Nongrang kum ka officer pulit IPS, ka dei kaba la dep ban shakri hapoh ka jylla bad ban long ruh kum ka SP jong ka Jaintia Hills naduh ka 17 tarik u Rymphang 1997 haduh ka 14 tarik u Ïaïong 1999, bad kumjuh ban shimti kum ka SP ka East Khasi Hills naduh ka 6 tarik bnai Rymphang 2002 haduh ka 27 tarik bnai Risaw 2003, hashwa ba kan leit ban don ha ka Ministry of Home Affairs hapoh ka tnat Intelligence Bureau, kaba ka la ïoh pdiang ruh ïa ka President's Police Medal for Distinguished Service ha ka sngi rakhe ïa ka Independence Day ha u snem 2015.